Kasin jam ban lum lang ya ki Kynhun Khristan baper banya snok ti lang haka jing Rakhe Burom ya ka Good Friday bat ka Easter Sunday haka khat khandai tarik yoyong arajar pusan ki Kynhun niam ka snong soringkham East Khas District haka sen ka baningkong kala penlong ya ka program Run for Jesus da ka Jingïaid rally lingba ki Thuk-Thuk bat ki Jingruai Jingshan haka leng ki dong jong ka snong Hakani ka Sngi lawan banya simbanta daw ba Havingstone Karpran u MLA ka Maurin Kneng u Pastor Lung Sing Kharbuli u Breiru coordinator ka Run for Jesus kinong elam jongka The Ultimate Legend Bikers Association tulba Soringham Unit ki Longkme ki Samla ki Hebret nalor ki wei de habakte Equality Jisu black and deal Hollow Gary but I've been real But baro ketim ya jing shisha Ulong kalenti sha upa Equality Jisu black and deal Hollow Gary but I've been real But baro ketim ya jing shisha Ulong kalenti sha upa Equality Jisu black and deal Equality Jisu black and deal Ngikat i MLA bakiri lambro bakiri flat off ya galama sekate kalian kamun jom kelulong badi kata ke tulba baki bikers kitu wala sebra Khristan ikaban march forward nagam ta kini Sngi ke bakrau we are live so kina ai ke Burom shoot la ini po hallelujah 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 oh you try The Burom shall Jesus Christ, not for him, for no Christmas, try sa iyon. Ni ayu in the gift of Jesus Hallelujah.
Semua macam apa semua. Sampai dia ni. Habakran sikilat pathai kubor pastor Lungsing ulaong baga jingtmu jong kene ka program ka day ban penyateli yaki Kynhun niam baper bat ban le Burom ru ya ka Shah Shitom u Jisu. Kumlishbon ka jimut jong kene ka run for Jesus. Kene ka jingkhot yaki pai ba Khristan han ke Shillong. Kene ka Sngi Saturday ki khori ka Holy Saturday. But kene ka Sngi ka ba ki Khristan ka leng ka pathai. Kiran kata ka bagi ong kata ka waiting in silence. Tara hukum ka Sngi shime ka bu. Ban rung syaki kentot ban banyitu ya uai pu ubrio. Ya ka uai ka ubrio ya ka penbena ka Jingïaid ba ka jong blai. Ba ublai lawan nam ta baro. Ndai tang hayeng mene. Ndai tang hi yeng ki jungi. Tara syaki lat ki dong baro. Blai pha ingi ka bangi lek ban ya thu ya ka ai ka bo Jisu de blai ha ka ding pna ha ka jisar pna yu. Ban kumju ka ai ka ba jia ha bo Jisu mai pat. Upah ingi banlet Shah keleng ke pertai bat Shah bagi baro banyalap yani ka kubor jong ka Jingïaid ka Jisu ki bre baro te uai pu uai unong sisnong ka uai unong sisnong ki don ngi kwa ba ndon shu mono ke nam sngo ya ka Jingïaid ka jong blai kani ka penki ya ki Khristan han ki sisnong sorong kam na ki Kynhun balang mafer ki Kynhun ki seng oration mafer banyawan lang mata Sngi ban ya ngi khoi ka run for Jesus ban pengki ba barong ngi khot ya ka bakin syakri ken iet yublai kin syakri yutro Jisu kum kane ngim pat ju pen bej menoro te gidon ki wei ki jing jia manshwa ki ba march for Jesus ki Christmas carol re ki ba kum kane hi nagaleng ju ngim pat don kare ke sem nongkong menta bat ngange kan long ke jifu ya baro ki ba yo i ki ba sakhi ya kane ke jia man Sngi ngi ke ji fer ka ba khrau ba abang iya hai Christmas carol ngi kalong jai kalong kadang ke jingkemen jong ki Khristan ki bishim menta hare habang pej menta Sngi yaki samlai ki nong mi khmat ki wan lang ki simantang lang bro ngai kadang something different ka bakta ki ba ngim don ngim shim kanu ka balang ngim shim kanu Kynhun re kalong bai tang wi tmu baga patai kan tip bau Jisu la yap na jongi ka dipna bar bola wan pen emingi bar mi pat ban Pakistan ngi kani ka run for Jesus menta Sngi kadai go pembet ndai da kanun Kynhun balang ka ba kerpang tagawai kadai ke jemi na ka jis lok lang ba kiwai peki pastor na kiwai peki balang te ngisngo ba kadai ke po bing lang kom ke Kynhun Khristan na ki balang ba fer ban rung syaki lat ki dong syaki stong skin tot bro penyetu ya ka kubo juga Jingïaid ke jonglei ya ka wei pegawai ka mensim ki ba snap ke biot snow kam dai ka nila shu ai keteng ka run for Jesus kata dai ka keteng ka bagi ai menta Sngi aga bakiwan lang na kiwi ki Kynhun balang ru kamdei tang kiwi ke balang ada ke jing ya slok lang ke jing pakhat lang jong ki pranoi lam na ki Kynhun ba fer
Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya